play phi baro ba kham dam e kumju ya ki dong penyai ba kumju ki dong bisar ki basa bisar ka ni ka jiwa jonga so ban ai play do kumju ya ki parlok jonga ki bala share ki bala like comments ba kumju ru ban subscribe te menta sa shi sien ngapan ka jingkar sham jongpi ba phis ngo pha ban share ban like ban subscribe dan kumju ya ka channel jongpi production ka kateng jonga ka dei phi da hun kurba masya masa apa sa pedang pat ka kateng jong ka ni ka jirwai ka bangan wai menta ka dei ka lawe Thi baro kaya habaran ka jaya utsna long yin ki chot ki pra if ayu ken kancha iksa ki sar katma habaki